jingpule na kashiti ba ar u Paulus bakhu cha u Timotheus kalenong kabaning kong krikod iway hadu prang. U Paulus u apostol jom u Chris Jesu da kamon u Blei ya u ba lapha banpen bana ya kajingkular jom kajingim kabadon ha u Chris Jesu sha u Timotheus u kun ba i jonga. Tu kajing ai kajing isen ba kajing suk na u Blei u pa na u Chris Jesu u try jongi kan don ringkad bat pi nga ai ngu ya u Blei ki ba the men jonga ya u ba nga mani da kajing tiplem kabasngur kad haba ka kinmau ya pi ha ki jingduai jonga kumba ka jude parapor sanya sngi da ka bakinmau ya ki umman jompi haba gila ya klat ka kwa her ban yo i biang ya pi hangta ngan sadap shon da ka jingmen ka yai perkhan ya ka jinge jompi ka basngur men sim ka jingen ka bala shong ten rai ha i meirat jompi i Lois bad ha i mei jompi i Eunice bad ka ba nganget skempiru pidan nagni ka daw makintu ya pi ban penrem ya ka jing ai ka ba u Blei ula ai da ka jingbu kti jonga halor jompi u Blei ula ai hangi om ya ka mensim ting pod Henry ya u mensim ba pen klein pen i bat pen start yangi amar kata wachu le ran haba pisaki ya u try jongi lemni yanga u koidi na ka benta jongu Henry da ka jing klein ka ba wan lau Blei to kit lem ya ka jing shitom ka ba ka gospel ka dawa ka ktien jong u try ka sam kandai pan riu ka record way hadu lai henyo hadu pra bat chipo dur wai ka jing wai batumai how try dur wai how try pi ka parthei baro dur wai how try tu ker khu ya ka kerteng chong u tu pen bana man ka sni ya ka khupor ba pha ba u la pen em yangi tu pen bana ya ka puram chong u hap ding ki jait pen riu ya ki kam phla chong u ba ki pait riu baro to I how try ko ken hun ki jait pen riu to I how try ka puram bad ka jing yaro to I how try ka puram ka ba ka kerteng chong u ka dawa tu wan ra jing tarwa ba tu rum sha ka temple chong u tu pen bana ha ki gentle u try u long siem u la pen schem ya ka perthei kan om ki unsa bishar ya ki jait pen rio da ka ho ka gospel kat kum u Marcos bukhuj kalanong ka balai kat khod ar pu ar hadu lai po ki start an ki bala ya wan na du Jerusalem ki la ya ong u Beelzebul u shong ha u ba dei de urang ba kiksud ba u yo ka bor ba be ya ki wei pan kiksud kumta u Jesu u la khod ya ki brio bat u la kren haki da ki parshi kumnu u soitan u la ban be no ya u soitan tada kahima kaya pan bat kaya le makenti paralong kata kahima kan sapra bat lada kiying kaya pan bat kaya le makenti paralog kata kaying kan sapra kumju lada kahima u soitan kaya pan kamla bane Henry kan sapra bat kan sakod yawai dan bala penrung chupor hapo kaying u baklain bat ban kni kimar kimata chong u lemda u kum shwa ya u ta u baklain nang ta u salute ya kaying chong u chisha nga ong happy bay ki pop paro chong ki khun ben riu bat ya ki jingkren ben Blei kat ba ki kren ben map no Henry unu u bakren ben persha ya u mensim bukhun un om pyo jingma lanu ro un kit pop chunom hor u Jesu ulakren kumni na mar kila ong ba u don ya u mensim bom kun ka gospel chong u try